India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ha kawei ka jingjia kaba sngew shyrkhei, uwei u ksew uba la lap ba u rah ïa iwei i khlieh khyllung ha Vanasthalipuram kaba don ha Hyderabad, mynsngi Sunday, ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa une u ksew ba la rah ïa i khlieh khyllung ha ka shyntur jong u hajan ka Sahara State Gate, ki briew ki la bud ïa une u ksew, hadien kumta u la ïeh noh ïa ine i khlieh khyllung bad phet noh ïa lade. Ki briew ki la pyntip sha ki pulit jong ka Vanasthalipuram Police Station. Ki pulit ki la mareh bran bran sha kane ka jaka bad hadien ki la ïathwet bad wad ïa ki dkhot met jong ine i khyllung. La ïathuh ba ine i khyllung i la don tang kumba ar ne lai sngi. Ki pulit ki la ïaid ka jingtohkit lyngba ki CCTV camera, hadien nangta ki la rah mar mar ïa ine i khyllung ban leh ka forensic examination ha ka hospital kaba don ha Vanasthalipuram.